Ka jylli, ka sap, ka phong ka long thik kum u sympylleng uba bun ki rong, ba kawei pa kawei ka rong ka don la ka dor. Te kumta ka sap ka phong haba shem ngi dei ban pynpaw ïa ka ha kaba biang por. Ma nga i Hazel Wajri ha kane ka program Shillong Mynta. Ha lyndet kine kiei kiei ki paw, ki jingïakren hapdeng jong i Lanang bad kine ki paralok ki jong i, ka don ka jabieng kaba treikam bad pyrkhat bad ringdur ïa kine kiei kiei. Bad dei kane keiñ paralok kaba khring ïa kiba bun. Ki rynsan, ki long, ki lad, ki lynti kiba la ai lad bad ai mynsiem ruh ïa i Lanang ban nang kham trei shitom bad pynjanai ïa kane ka sap ka jong i. Bad ym tang ban shu pynbyrngia bad pynsngewtynnat paidbah, hynrei wat ban ai jingtip paidbah halor ki phang ki mat kiba tei bad pynbha ïa ka imlang ka sahlang. Ban shu peit ïa i Lanang ba i trei bad pyni ïa kane ka sap, ka long kaba lyngngoh ïa ki nongpeit khamtam kumno ban bret ïa ka sur ka jong i na ki rmiang shyntur sha ine i khun bynriew iba la shu shna hi. Mynta ha kane ka kynti ngi don hangne hapoh hashtag ha Laitumkhrah. Bad hangne don bad ngi i khynnah samla i Lanang Hujon iba na Nongstoiñ, iba ka sap jong i ka long kaba kham pher bad kham ñiar ban shem ha ka jylla. Ka khamtam ban paw bad mih shakhmat. Kane ka sap ka long ban pynkren briew wat ïa i khun bynriew ruh. Hooid ka long kaba sngewphylla dei. I ka sap kaba i don ka long kaba kine ki khun bynriew ki long kumba ki don ïa ka sur bad ka jingim. Te ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program. Te khublei shibun Kong Hazel ïa ka jingkhot sngewbha bad ka jingpdiang sngewbha ka jong phi ïa ngi sha kane ka program ka jong phi. Te nga tip phi la wan naduh na Nongstoiñ shane sha Shillong dei. Phi wan bad no, phi wan marwei ne kumno ne? Ngi ïa wan katto katne ngut tang ba ngi la poi ha Shillong te mo, te ngi la ïa leit la ki jong ki jong ki kam. Te mynta pat ki don paralok jong nga ba wan bud. Te kumta. Te nong nga tat, te klet ne tan introduce ïa nga ruh. Oh hooid, ine dei paralok jong nga Kong Hazel. Ong hi. Hi Kong Hazel. Hi. Khublei shibun ba phi la don lang bad ngi ha kane ka program mynta. Khublei Kong Hazel. Te Lanang, khyndiat shaphang jong phi shuwa ba ngin ïaid shakhmat ïa kane ka program, ban pynithuh ïa lade na ka bynta ki nongpeit ki jong ngi. Ma nga nga dei i Lanang Hujon, nga shong nga sah ha ka shnong Mawkyrwat hapoh Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Bad ma nga tad nga dei i Donny, i da ju leit bud ïa i Lanang ha man la ki jaka. Donny, kane dei ka interview jong nga mo, phim donkam re ban bun ktien, ngan hap kren ma nga. Huh, mano hi nga ïoh ban bun ïa ka dang kwah. Tang dang lei lei ki trai ki ha dang ïa ka dang non. To, lei lei ko. Burom ïa ka por mo, bad i Kong Hazel ruh. Tata Kong Hazel. Okay, kam lei lei te, te mynta nga kwah ba ngan tip mo, Lanang, naduh mynno phi la sdang ba phin shem ba phi lap ïa kane ka sap? Kane ka ventriloquism mo, kumba ki ong ha ka ktien nongwei. Tharai ban ong thik thik ka por ba nga lap te ngam kynmaw re mo, pat dei ki dei te ki por COVID, kito ki por mynshuwa. Kito te ki dei ki por kiba ngi ïa shongkai, ngim don por ei ei ba ngin leh, ban leh ei ei keiñ. Te ha kito hi nga lap ïa la jong, la shim interest bad kawei bad kawei te mo. Te nga shu lap. Te ha kito hi keiñ la itynnad kato. Te oh, pyrshang try noh da kato, itynnad kato, oh try kato. Te hangto hi ka por. Te mano ita iba ha kato ka por iba ai mynsiem ne kita i mentor mo i jong phi? Bad na ka liang ka ïing ka sem jong phi ki ai mynsiem ne em ïa phi ba phin ïaid shakhmat ïa kane ka, ba phin saiñ janai mo ïa kane ka sap? Ban ong ita i nong inspire ïa nga te ym don re mo. Tang ba namar ka dei ba ka jinglong jong nga ba nga sngewtynnat, nga itynnat ïa kato ban leh kumto. Te nga pynbud keiñ, nga kwah leh lang. Te ïa i sa kawei ruh, ani itynnat ban leh kumto. Te nga pynbud lang. Hynrei ban ong ban don mano mano ban ong Lanang ïaleh noh kane seh. Kata te ngam don re. Tang ba na ïing na sem pat ba nga la lap ba ngan long ban leh kumne, ki support kiba ha ïing ba sem jong nga ong. Te ki ai mynsiem ruh ban ïashim bynta shito shito mo. Nangta ki pyntip ruh ïa kiwei ban khot lang ïa nga la don programs ei ei kumto. Te nga tip kane kaba phin ring sur ka long kaba eh shisha, te ha kano ka rukom phi pyrshang ne phi practice mo, hap practice man ka sngi ne ha kano ka rukom phi la lah ban pynjanai haduh katne katne? Ha. Te mynshuwa ha por ba dang lap nyngkong nyngkong te dang sngewtynnat bha ban leh. Practice beit man ka por bad ka jingpractice ka jong ngi ruh ym dei ba nga buh thik i por kein ba naduh kata por ngan sdang practice noh. Te ka jingpractice jong nga ka shu long beit kumto ha ka por ba dang treikam, lehse dang sait jaiñ ne, dang khlieh tiar ne. Te dang ñiad ïing ei ei kumto sar phyllaw. Namar da ka shyntur beit te mo. Te ka shyntur ka long free beit. Ka long free beit ka shyntur. Ym dei ba hap donkam ki kti ki kjat ne hap tem jingtem, te ka la donkam i por ba specific. Tang ba da ka shyntur beit te ha por ba treikam ei ei ruh practice beit te ka por hi ka biang beit. Ka la wan, ka la ring sur hi. Ka la wan dur hi. Te nga trai na ïing na sem ruh kumba phi la ong ki la pynshlur ïa phi ba phin pynjanai bha ïa kane ka sap ka jong phi. Nga trai ki la pynshlur ïa phi ba phin leit halor ki rynsan kiba pher bapher. Te phi long ba phin jer khyndiat kiei kita ki rynsan kiba phi la leit mih shakhmat? Ha kaba sdang te ngi sdang beit ki barit barit kum ki local programs hapoh shnong poh thaw. Te ha ïing mynne mo, don ha ïing mynne ngi sngewtynnat namar ba ïa interact bad ki khynnah rit te sngewtynnat bha. Te kin don ki local programs, ki formal programs ruh katto katne. Te nangta ki rynsan ba kham heh pat ha ka Miss Shillong last time. Te ka don katu ka Tri Hills Ensemble Festival ruh. Te bad ka Monolith Festival mo, don ïa ngi ïaleit lang. Hooid kein, sngewtynnat ha ngi leit sha Monolith Festival ngi ïoh rwai. Ngi nga la kwah rwai diang. Ïa ngin ïa rwai nangta. Ngin sa ïa peit shibit mo Kong Hazel. Oh, ngin sa ïa, ka por ngin sa ïa rwai mo. Shuwa ban pynkut. Tata. Te kumba nga shem long ha ka jingpeit jong nga ka long ba eh shisha ha kano ka rukom phi pynwandur kumto phi pynring sur. Te kaei ki jingeh kiba phi shem kum ka ventriloquist mo? Jingeh te ki bun bha namar ba kaba nyngkong eh namar ba leh ventriloquism nga donkam i doll i puppet mo. Te dei ma nga hi ba nga hap kren ïa i. Im dei re ba i don sur jong la jong. Te nga hap ban wad sur kein nyngkong. Ka sur jong i ka hap ban long pher na nga. Te da nga don ar tylli lai tylli characters ruh puppets kein nga hap wad sur bapher bapher na ka bynta jong ki. Hooid. Te kata kawei ka jingeh. Te nangta sa kawei pat ha por perform kumto. Te nga hap ban make sure ba ki voice jong ngi kin ym clash re ha kajuh ka por. Hooid. Namar shu buh mo ngan ai ka scene. Ine i puppet i dom briew. Te ma nga nga jai jai. Jai jai, phin hap te ka mut hap pynwan te. Hap pynwan namar ngi exchange beit ki words. Te da la dei ka pali jong i ban kren nga hap kren dom. Te da la dei sa ka pali jong nga nga hap kren jai jai. Te hajuh ka por nga la control ar tylli ki emotions kein. Te kam dei sha kaba suk. Wat ma ngi ki briew ruh tang hangto hangto ruh ban pynkylla ban change hangto hangto ruh kam dei kaba suk, phi hap ban control sa ine i doll te. Te hajuh ka por ka voice ruh bad ka voice bad ka emotion jong i kan dei kawei. Te ka voice bad ka emotion jong nga kan long kawei. Te kato hi ka challenge. Ba ïohi ïa phi ha YouTube ba phi rwai. Te mynta pat ki kwah sa ban ïohi markhmat kein ïa phi ban rwai bad ki. I te khlem ïathuh, nga khlem pat sum. Ïa ko la khlem sum ruh phi long kumne hi te. Balei, snas eh. Mynta ko phi sum last Christmas. Christmas poi da. Last Christmas. Last Christmas. Ih, shong ni sha sha yang tuan tiang. Ah, sure. Nangta sa kawei pat da la practice, practice te kan don hi jingstrain ka u ryndang ka kpoh. Kumba ong da ka ktien phareng, practice makes a man perfect. Te kan ym lei lei ka jingïai pyrshang jong phi kan sa wan sha, kan sa lam sha kaei kaei kaba bha hi. Kyrmen. Nalor kane ka sap kaba phi don dei, kiei kiwei kiwei kiba phi sngewtynnat ba phin leh? Te kumba nga ong mynne, da nga ïohi ei ei ba itynnat ba long interesting, nga ïaleh beit ba ngan pyrshang ban leh. Nga lah ban ym triem, nga lah ban ym ler, pat de da ki wan dur em, nga sngewtynnat ban leh. Te ngi shait leh arts and craft, ngi shait shna jingshna kum ïa i Donny ruh mo, Donny nga shait pynshna ïa phi mo. Hooid keiñ Kong Hazel, peit shi ine i rdon i pynshna i Kong Lanang te nga. Itynnat bha. Te ngi shait rwai, ngi shait. Kumba i la ong mynne ba i la kwah ban rwai ruh. Hooid, te ngi shait tem ruh. Hooid, u kale, u kale. U kale. U kale hi kata. Oh, i mut ban ong ukulele. Ukulele, ym dei re u kale. Oh, ukulele. Ukulele. Hooid kata. Te ngi shait tem ruh. Shait tem, hooid, arngut, arngut. Best keiñ, ka long kaba sngewtynnat ba phim ap tang ïa kawei hynrei phi wad ïa ki lad ki lynti ruh mo. Haba don ka jingthrang ka lad ruh ka plie ka long ta te. Ka dei. Te kaei, to kaei na kawei na kita ki rynsan dei kiba phi la ïa shim, kaba phi shim bynta dei, kaei kawei kaba phi angnud bad thrang shisha ba phin mih shakhmat? Ki tharai kum kine ki talent shows ei ei mo. Nga shait smat ban peit. Te ngin sdang ïa barit ïa kum ka state talent show ka Meghalaya's Got Talent maybe. Te nangta ngin sa peit kat ban batai, kan sa batai ka por shaei shaei mo ngan poi. Tang ba ka jingthrang mynta te hi to i rynsan ba kham rit kham rit. Long phi kwah, mano hi bym kwah mo ban kiew shakhmat, ban mih khmat, khamtam long da phi ïoh lei ka lad ba phin ïoh ha ka national level lei ka long kaba sngewtynnat shisha dei. Ka dei. Te hashwa ba ngin pynkut dei mynta. Na tyngkynnoh. He, mynne te ong ban rwai tad. Oh, hooid dei, hooid te mynta. To ngin ai noh ka lad ïa phi ba phin rwai ba na ka bynta ki nongpeit ki jong ngi mo. Okay. Donny, phi la ready ban rwai? Hooid, nga la ready. Te ap ngan ong ïa Kong Hazel ban pyntem ïa phi mo. Okay, Kong Hazel, nga la ready. La ready em? Okay to. You place gold on my finger. You gave lies like I've never known. You gave lies to our children and to me a reason to go on. You are not bread when I'm hungry. You are not shelter from troubled winds. You are not anchor in life's ocean that knows the dark. You are not best friend. When I need hope and inspiration, you're always strong when I'm tired and weak. I could search this whole world over. You still be everything that I need. You are not bread when I'm hungry. You are not shelter from troubled winds. You are not anchor in life's ocean that knows the dark. You are not best friend. You are not bread when I'm hungry. You are not shelter from troubled winds. This ocean that knows the world. You're my best friend. You're my best friend, Lanang. Oh, thank you. Thank you. Ni ko Donny, phi bha sur shisha. Thank you, Kong Hazel. Lei. Te shuwa ba ngin pynkut mo ïa kane ka program, te kiei ki kyntien kyrpang kiba phi kwah ban ai na ka bynta ki nongpeit ki jong ngi? Te na ka liang jong nga bad i Donny, ngi kwah ban ai mynsiem ïa phi ki paidbah ba ïa kano kano kaba phi itynnad, phi i interest ban leh, phi sngewtynnad ban leh, phi dei ban test beit ïa la jong. Namar ba ngim lah ban tip ïa kaei kaba phi lah ban leh. Kumba ong ka ktien nongwei mo, you don't know what you're capable of mo, Donny. Te ta ka daw test beit ïa la jong, pyrshang ïa kino kino ki kam kiba phi sngewtynnad, kiba phi itynnad. Bad kaba kham kongsan ngi dei ban shaniah ïa U Blei. Namar ba u dei ma u uba pyni ïa phi kine ki lynti. Te u dei ma u ruh un ban ïalam ïa phi ha ka jingim ka jong phi. Te tang kumta, khublei shibun. Te khublei shibun ïa kato ka jingai mynsiem ka jong phi. Te ka long kaei kaei kaba ai mynsiem ba wat la ngi mad ïa ki jingeh ha ka jingïaid lynti ruh ngin, hynrei ngim dei ba ngin ran dien mo. Ngi dei ban ïaid shakhmat ban poi sha kata ka thong. Te khublei shibun ïa phi ba phi la shim bynta ruh ha kane ka program ka jong ngi mynta. Khublei shibun Kong Hazel. Khublei shibun Kong Hazel. Ïa phi ruh mo Donny, khublei shibun ba phi la don bynta bad ngi. Ban hun bad tip ba la thoh shun ha ka sap ka phong khlem da pynshitom ban pynjanai, ka long kaei kaei kaban ym lam ïa ngi sha jngai. Te hangne ngi ïohi ba wat la kane ka sap ka long kaba kham pher na kiwei pat ki sap, hynrei ka jingdem minot jong i Lanang ka la ban ïai pyrshang, ka la kylla long ka jingai mynsiem ïa ngi iwei pa iwei. Te tad haduh ba ngin da ïashem biang pat phi ha kawei ka program jong ka Shillong Mynta, ma nga i Hazel Wajri, khublei ïa phi baroh. Khublei ïa phi baroh, ma nga dei i Lanang, bad ine i dei paralok jong nga i Donny. Donny, phi tip ngi don shaei mynta? Ngam tip shaei ma. Ngi don sha Sohra. Sohra? Wow, shisha, sha Sohra se. Okay, Sohra. Te lei ngim leit Monolith biang ne? Em, ngim leit shuh sha Monolith. Te ngi wan balei tad shane? Em, ki don te ki dost jong nga, ki paralok jong nga, em, ki kwah ïohi palat ïa phi. Da lei ïa nga. Shu don katto katne ki kwah ïohi ïa phi ba phin rai ne phin shad ne phin leh ei ei. Shad? Te shaei nga dang shad? To, to. To, to shu rwai ta. Rwai? Rwai jingrwai aïu? Ngam tip. Phi tip jingrwai aïu sha? Ka don te kawei jingrwai last time ba phi rwai marwei. To Niam Kynjah ne aïu ne? Niam Kynjah. Oi. Rwai seh da kato. Tem ne ngam kam jingteng. Tam lei lei dam tem ruh long hi te. To, to, to. Da la ready shu rwai beit. Kheiñ ïa wei ar lai. Kheiñ wei ar lai. To, to. Wei, ar, lai. Niam kynjah kita chik chik chak chak. Are, da kylla da nga. Ym dei re kumta. Dei kumno seh? Ni nga la klet kumno re kumtu. Oh, niam kynjah kita. Oh, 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 to, to. Wei, ar, lai. Niam kynjah kita jik jik jak jak. Ha khmat ki sla tang la kan ïohi. Niam leh ding ki thada khlik khlik khlak khlak. Kan syrngiew ki khlur da shu tda ha ki um. Khublei shibun. Khublei shibun.